Shugor nakaslem jong unong san Hima. Ka District Library kabadon hajawai, kabade kawai nagijingte kabala rim, bat kadon kumba sanpos nem AA, bat kabala telor, bat kabala banbu jingma, kala ban sayo ino ia kadur Thymmai, andalala ban penyo no da kajingte kabat Thymmai bat kabas Skhem. Kani kalapau ha kasngi balang. Hadin ba Menteri Katanat Arts and Culture ka Sorkar Jilla uba Sanbor Shulai haringkat ka jingsenran lang UMLA kathan uba wailat miki shila ubadeiru Menteri Sorkar kilahiar jurep bat khmi ya ka jinglong jingman jong kane ka library ha kane ka jing jurep ki bor badei khmi ya kane ka library kilapan pau ba kamlong Shuh ka Shngaiñ bandang penlong ya ki program ba per ha kane ka library namar ba kelas dang tlor ya kabana kalyang Menteri ru ula kubur ya kani haba ula sakhi hi dala ki jong ki khmat Sesuai kopi lokal Malaysia saja. Check right nama. Wallet angam. Space si proposal gaya renovation lah. Untuk yang ini saya kata ke museum. Repairing. The best is to dismantle propose a new project. Kadang space itu jadi. Cepat sekerja kan sir? Polisi open air kat Yes sir. Oh yes sir. Kapasiti dekat Central Library. Juga dekat space malah dismantle hingga temut dang dia. Space yo yang jadi kata G plus 3 deh. G plus 3. Ground parking cenderung. They recommend lokal beli pak no you pak estimate no. Okay sir. Temut dia dulu. Kani ke district library actually kani ngila ya keren na kapor namar ba pilayo ihi deka condition kumbalong mentaro kani ka hall kala long outdated but mapat ka jupo mentah bada ka way ka balong concerning ka ba yung ngila yo sno district librarian ro ba even ka structure ro imat kam da Skhem than sho hi tena kata ka daw it's dagdag jing singaw khia ngala request jing ya keren badi minister badi pe ya ka agriculture badi pe ya kani ka district library ro tengah la request ini kumbang pilatif penginang suwan nang teban inspect yang tu ka jaka ban sinayok yang naba square tengah ong mentaga singin sim ka busun dan bangin wan pai ya ka nero ka jok por nemar kala dai ka high time yang ni bangin yo no naka district auditorium ka babiang pat ka ba kat kun ka jok pemerintah but especially pilatif hi ka jowa hi ka long ka mo ka one of the oldest district but ha jo kapor ka ka bakham long unique ka bakham kongsan hang ne ba hado mentang ni shane shapo jowai ngidang sai yele kai bha ki to ki theaters ki drama ki sai khot te hoi bon ki locality jongi ki shane ki adon ya ki ki yungole mo ni khot shane tang ba bon se ni ki por ba ki yele kai ki to ki theater ki to ki drama bon sen mut ki mundap ki jaka borsen ki haban even pen kli de ki draw menu ban yo ban song pai kai menu ban menu bom yo tengah ngat ngau ba haba ka sarkar kala
mo kala don ya kenika hall tingi don kam ban pensinaro ba nang bangin la ban kan long mo kan yarap habaro ki liang na baro ki program bat kunjuk ro na marki pilatip kenika drama kenika theater kala long ka we na ka riti dustur ka bengi follow na do ki por barim tingi kwa ban penek pensa ya keniru kumba imaro ba pe ya art and culture tingi kwa ba ngin penek pensa ya kenika riti dustur ro tada kata ka mo request tingi ngasih komen nga ai kublish ka de ya minister badon burom ba ilawan knang lawan ban daladehi bat ndai ka sen ka ban kong por man swaro ilawan hi bat ngangi Skhem bat kani nak report paman swaro nak liang CM ro ula nila penseu ha kaliang jong bat mo uru ula ong bahoj bangin la ban le ya baro ki Jakarta ba at least ngi kwa ban make sure ba at least ka Shillong ka Tura ka Jowai at least kini ki lightly ki Jakarta kin don ya kini ki facilities ki ba biang ki ba pet ya ki balong ya ki 3 major region te ngai Skhem ba ka jingdon jong minister menta bat ngini trailang rangkat ba nakalian jong i kung i minister bela experience bat kamtam idon ke connection so even ndai tang po state seduk central ro tengin explore is possibility min sapai haka jingya lam bestat jong i minister badon burom jong i tengin ngai Skhem ba ngin sayo ya ka project ka kambiang Shuh o kaknang ba kan long ka jingker ku bat ka jingman toy yaki nong sok snong jong karilum jang tia bro ko Aslam dala aslam ngarum kun mau Shuh senang alakan muslim tang bakala rimba maramot hoy na kapors ko por ngi side maramot hi tang ba filas ngau tho hi pilayo i ba imat there is a problem since from the foundation but menta pilayo i ka expansion jong ka mut ki briu kinang bon population nang bon tingina ngau tho ba ka jing pun kam jong ka ni ka hall ro kala long very frequent te ngis ngau tho ba la tang na ka maramot ka repair hoy last time go na kliang jong ka habalong la galas MDA government ro ka jing lam jong isar hi ila sanction kat kumba laipu sanlak ban le ka renovation tang bangi ngau tho tang da ka renovation kan long Shuh tingi don kam hi ban yo no da ka Thymmai na marka ni ka problem dai Shuh tang nam ta kini ki jing duna ki pakatukan ni handai ngaduk ka foundation level te nakata ka daw ngis ngau don kam ba ngin ban yo no da ka Thymmai Jaga katu ngalawin jungo teng sisi itu pada jaga tu kisna ka por jong dang cimesta doktor mukul kampat dia po ka government jungi MD1 lebat MD2 de haba kisna ki MP theater ka mod ban mentoi especially ya ki music loving youths ki jong begin yo ban enjoy ang tu ne ki por begin lain tega sosi kalong ba kalong penban na tu por mangani jungo kalong penban ka dance jongki anti social elements. Kalau perempuan ka Jakari jongki masih ki belang kumtar ter te ya katuru ila ya kan mene ber lokal meling seribu biang temut hagana ka sorkar ka jongi temut ya katuru insa take up biang report na librarian in charge ber kini ki officer imat kada ka foundation ka blong ka biang te ngila ya rai ba ya kane kin pa report burut kerang manag liang jongka consent engineering wing la ka dige MGC na nya ka tourism department ru gi siapet ba ya ka ngin happen prano gin sinabi daga new project dekat kum ka building permission ka Thymmai ka long G+5 te at least ka song haki bakin dala one other level kin sa report sagi kin penkre aga DPR aga G ground plus 3 ru ka biang ma ground ka long parking kan suk ya kiniki pai ba ki one ban ya ba simentagi jela kai boker bat cedrong kin sadang ki hall ki auditorium bat ki wi di jing dolkam te la i dolkam bangin pen prabat ya kan ka scheme dengil adap norong sodong nang lemah juga government jungi ngin si ngila ya discuss bat minister ru ngala ya phone bat uru bat di local MLA ru bangin le penjurep bat ngin sai report accordingly nagliang joka government jungi adin keladap ya ka proposal ngin sapa sebuah Ministry of Art and Culture Government of India but jointly but local MLA mga but ka liang government ru ngin sele kundu yo culture minister ladap nakala apoy kti ju uti ya kaneng atrekan poy chaki la da gile daga new project lung malu malanga sim kan poy chki nyu ko prapo kejiron kam hang ya ban bahap nya te ya kaneng kapisa kan trai stang na ministry ka balaban ai tengan ulai kumlongi local MLA ngadon ban Narendra Modi ji tegemut kumu BJP batanga ale baga MDA government tu biya trai lang barka sarkar NDA apa Delhi paten sin balik kumki BJP kim pelit lingin sai ingin yo ba
Te na kara wilayah rai ba ngin wara be kan scheme na po ka Ministry of Agriculture Government of India. But ka engineering wing juga tourism department ka MGC but ka MGC gila ai jumut yaki very soon at their level ba kin sub one kin sa sorbi. Take sa ai report juga ya ka feasibility jongki but ikat lo ka jaka begin ang laban expand ya ka all berkutar. Mo